Kane kawei ka channel Kharsawphra Entertainment Channel, da kynmaw bha stupid ïa kane channel. Phra Khasi, phra Khara, pha shun kumne, pha leh kumne, pha dom kumne, pha bishni ïa ka kamai ka kajih, ïa ka video ki jong kiwei jong phi, kam long kaba dei. Ïa pha ka jait briew dei, phan sa mad ki jingpang kiba eh, bad ki kamai ki kajih jong pha kin sa hiar dor arsut. Stop it. Balei pha bishni ïa ka channel ka jong nga? Balei pha strike ïa ka channel ka jong nga? Katba ka YouTube kam nym pat strike ïa nga leh, dei namar pha ba strike ïa ka channel ka jong nga. Dei hangne ban sa kylla timsih u Baden Dotrong ruh na ka por sha ka por, nga ruh nga hap ban timsih. Stop it. Nga hap ban timsih ïa kane ka jait channel. Para ri nga ong ïa phi, ïa kane ka jait channel, nga ong ïa phi, condemn noh ïa kane ka channel. Phra Khasi ka, phra Khasi ruh ka bishni kane. Kane kam dei leh ka Khasi. Lah ban dei kane, kane ka khun shiteng, kane ka khun West Bengal, kane ka khun napoh nabar jong ka ri India, nabar jong kane ka jylla Meghalaya ngi. Kane ka, nga da mut ba kane kata leh. Shisien ba u Master Don u la garom, pha don shaei, nga ruh ngan strike kyrlai ïa pha. Nga ruh ngan strike kyrlai ïa pha, pha dei kynthei ne, pha dei shynrang ne, pha dei heh spah ne, pha dei heh phew ne, pha dei kaei kaei ruh nga ngam nym tip. Balei pha strike ïa ka channel ka jong nga? Hooid, nga shim ïa ki video jong pha. Tang ba ki video ki jong pha kiba la leit da ki bnai, oh, da ki snem ki snem kiba la leit, da ki snem ki snem. Nga shim edit nangto tok tok tok. Ka dei kata ka hok jong ngi ki YouTuber ngi hap. Ka dei ka hok ïa ngi ba ngi hap ban shim ïa ka video jong no jong no. Tiak tiak khyndiat khyndiat. Te nga shim ïa ka video jong pha, pha ban strike ïa nga. Hashwa ba phan strike ïa nga, balei pat pha ai warning ïa nga? Balei pat phan ai warning ïa nga? Peit ba wan shim video ïa nga, peit kumne kumtai kumtai. Balei pat pha leh direct da ki kam mynta? Stot hai ba ïa. Pha pyrkhat ngam lap ïa pha. Nga la lap ïa pha. Tot nga garom ha leh mynta ka sngi. Nga garom shi katong ngam dang, nga duh thiah nga duh dem tang na ka daw jong pha sia. Kynmaw bha ïa pha. Lada jia ei ïa kane ka channel ka jong nga, nga ruh ngan strike kyrlai ïa pha direct na pha. Ngan ai case ïa pha. Pha pyrkhat u Master Don um nym tip ruh um nym tip. Pha pyrkhat u Master Don u sah kale haduh kano leh. He? U Master Don um nym sah kale re. Da pyrkhat bha, pha dei kynthei ne pha dei shynrang ne. Dei hangne ba sa don kita ki langïong ba kam nym kiew ka jaitbynriew ka jong ngi ruh. Dei ba don kum kine ki langïong, dei ba don kum kine ki ingkhong shyllangmat, dei ba don kum kine ki riewpoh jait, ki riewpoh riti. Ngan tim ïa pha, wei ba la tim ma nga ïa pha. Pha hap ban shñiuh khlieh, pha hap ban tymmen, pha hap ban shñiuh met shñiuh phad ïa pha ruh baroh khoit pha hap, wei ba tim u Master Don. Kynmaw bha, stop it. Wat nym charen, wat nym bishni ïa ka bha ïa ka kamai jong ki briew. Ong ïa pha, pha im tang da ki bishni mo pha, pha im tang da ki jingtuh mo pha, pha dei ka nongtuh, pha dei ka nongbishni, pha dei ka nonglynri mo pha. Pleng, mynta shi katta pha rieh ha kyndong, pha pyrkhat ba ngam nang lap. Ka don ka rule ka aiñ ïa kine ki YouTuber kiba shim ïa kine ki video jong ki briew. Ka don ka aiñ. Ïa kane ka channel lei ka, kane ka channel lei kaba strike ïa nga, ong ïa phi. Wat ta ka dur khmat jong ka ruh, kaba ïong ne kaba lieh ne kaba saw ne kaba stem ne ka mrad ne ka mreng ne, u bseiñ ne u maw ne u ding u seiñ ruh um ithuh. Ka shim peit tang na ki video jong ki briew. Ka shim peit video jong ki briew. Nga hangto nga shim ïa ki video kaba kren jong u Bah Ardent bad kito kiwei ki kynhun seiñ, nga shu edit nangto tak nangto tak nangto. Nga shim nangto. Te kane ka channel ka shim ki video jong ki briew. Kawei pa kawei ka video jong uno uno u YouTuber kane ka channel ka shim. Te balei pat mynta ka sait khuid, ka ak sait khuid ïa lade. Stop it. Da kynmaw bha ïa pha. Mynta nga dang appeal ïa ka YouTube channel jong nga ha ka YouTube. Na jia ïa ka YouTube jong nga, ïa pha ngan kthong. Stot haei ba don. Kata ka dei ka jingkarom jong nga. Nga dei u briew ba ïeit bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga dei u briew ba ïeit pyrdoh pyrsnam jong ngi. Lada pha hikai ïa nga ban ïa fight, stot wan. Nga la karom. Stot pha ai case ïa nga ai. Stot ngan thep along ïa pha, stop it. Wat nym pyrshang bad Master Don, stot. Kino kino ki pyrdoh pyrsnam jong ngi, ngim dei ban mlien ban bishni para ngi, ngi dei ban pynkiew. Ngim dei ban pynkiew para ngi. Balei ba ngi shah ñion na ka por sha ka por na ki briew ba nabar? Dei ba don kum ma pha sia ka nongdie ri, stot. Tang kane khublei shibun, wat nym sngewbha. Ki viewer, ki subscriber ki jong nga, wat nym sngewbha, nga la dom, nga la karom mynta ka miet, mynta ka sngi. Wat nym sngewbha. Nga da kaba burom da kaba nga pynmap ïa phi. Kito ki viewer ki jong nga kiba shait kyrshan ïa nga na ka por sha ka por ïa ki video ki jong nga. Wat nym sngewsih ei mo, nga la dom palat ïa kane kawei ka channel. Namar ba ka bishni ïa nga, namar ba ka bishni ïa nga. Dei namar kata ka daw ba nga dom, ba nga garom ïa ka hapoh jong ka mynsiem jong nga. Ngam lah ban set u khnam uba la dung, ngam ban set ba nga hap ban stay sha madan khnang ba nga ïoh ban sumar ïa lade. Tang kane, khublei shibun.